beit ka huri hura, ka jingïakhlash jong ki paidbah bad ki pulit. Nga ngan ong ïa phi, wat ki pulit ba don te mynne ne ki sngew lung mynsiem. Namar kim pat ju lap ïa ruh ka jylla Meghalaya ne ba protest ki politician party lane ki seng bhalang ba kan lait na kata ka jingïaleh, ka jingïakbia lane ka jingïajrong kti ki pulit bad ki ruh paidbah. Hynrei tang ka protest jong ka VPP hi kaba pynsah jingkynmaw ha ka history jong ka pateng ban sa wan ba kam don kano kano ka jingïapynibor bad ka jingïajrong kti. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, phi tip, lada phi peit bad phi ïohi ka jingshisha ka jingkren ka social media, ka mut ki la kren shuwa palat, ki la kynthoh shuwa palat ïa kata ka protest kaba ka VPP kan protest ha ka 6 tarik mynta ka sngi, ba dei mynta ka sngi. Hynrei kaei kaba la jia, kito ki nongkynthoh bad kaei ka jingleh kaba mynta ka sngi ne ka dei kaba pynsah kynmaw ha ka pateng kaban sa wan kiba hadien habud jar kiba dei ki khraw pyrkhat. Nga ngan ong ïa phi, ka dei ka bor ba phylla kaba U Trai Nongbud Nongthaw u sngap ïa ka jingïam jingud jong ki barit baria, jong ki baduk, ki nongbylla, ki nongrep, ki nongkyndong. Na kata ka daw em, ka dei ha ka history jong ka jaitbynriew jong ngi, phin shem bad lap, dei tang ha kane ka protest ba kam mih kano kano ka jinghuri hura. Ka dei ka jingstad bad ka jinglong high standard jong ki nongïalam em, ka jinglong discipline bad ka jinglong ba don jingkitkhlieh jong ki nongïalam. Ka pynlong ïa ngi ki barit baria, ki baduk, ki nongbylla, ki nongrep ne ba ngi ruh ngin bud ïa ka nuksa ka jong ki. Na kane ka daw, wat lada kam don kano kano kaba ha ka jingpyrkhat jong ki riewdum ba kan mih ka kynrum kynram, hynrei haba mih ki riewrangbah, haba mih ki briew kiba bha, nga ngan ong ïa phi, ka jingsniew ka phet sha jngai. Ki riew shiteng khlieh, ki riew khwan myntoi bad ki riew ïaroh lade kein, borabor em, ka la pynduhnong ïa ki shibun. Namar kam shym la urlong katkum ka jingkwah ka jong ki lane ka jingpyrkhat ka jong ki. Namar balei? Ka jingpyrkhat briew borabor ne ki dang pyrkhat lehraiñ ruh, ki dang pyrkhat beit ba ki kham stad ma ki wat ïa U Blei. Hynrei haba ngi ngi don ka jingshaniah kaba skhem ha U Trai Nongbud Nongthaw ne, dei ma u ba pyntir lynti ïa ngi. Dei ma u pynshai ka bor jingmut jingpyrkhat jong ngi. Dei ma u ba pynstad ïa ngi. Dei ma u ba pyllait ïa u thylliej jong ngi ban kren ïa ka hok bad ka jingshisha.